Shukor Sngewlem jong unong san Hima. Ka Shuki ka bathli ka badan Shadien jong Dr. Celestine Lyngdoh WMLA no Sning constituency Katba udang Jingkren ka Khih kensan. Kalkum ka Khih balashim na ka legislative assembly channel lai bakatba u Dr. Celestine Lyngdoh udang Jingkren ka Shuki ka bathli ka badan Shadien ka Khih kensan kalong kumadan batan. Hakani ka Khih lai baka Khih ka Shuki ka deh ka por 10 minute kandai second. Hak ba Dr. Celestine udang Jingkren Ïingdorbar men haka arphaudrik rempang habrang ya ka Sngewlem na ki MLA. Kumad shupen kan mau Dr. Celestine Lyngdoh udai ube khun persya u Dr. ki singkon haka election MLA na Sning constituency ha usnam arjar arpulai. U Dr. Lyngdoh ulapen kan mau ba Dr. ki uda ong ya balada job u Dr. kot ne Dr. Briuru kin shakri bet yaki ba. Then throughout the evening I was restless. Even though I used to be a very early sleeper, the moment I go to bed, in 5 minutes I fall asleep. But yesterday